Khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Te mynta ngan pyni ïa phi ïa ka dukan die dawai pynmih shñiuh kaba shna da i Kong Reality Syiem. Te peit hangne hajrong ka don ka UCO Bank. Te nangne pat ïaid kumto. Te peit hangne ka don kawei ka dukan die dohsniang bad ka dukan die dohsiar. Te hadien jong kane ka dukan die dohsniang ka don kawei ka dukan kaba rit, ka dukan die waidong, ka dukan die jhur. Peit shane shajrong ka don ka pharmacy Syngkli. Bad shajrong jong kane ka don ka UCO Bank. Te shapoh jong kane ka don kawei ka dukan puri. Te kane peit hangne kane kaba wah ki chip ei kane kaba die jhur, kaba die soh. Peit bha nangne, shane shiliang ka don ka, shane shiliang ka dei ka police station. Te shane shiliang ka don ka UCO Bank. Kumba phi tip ba ka, ki na Nongpoh ki tip ba ka dei ka dukan jong i Partap. Te hangne ka dukan rit ba don ba die waidong, u ship, ki jhur ei kumto, u khaw ei, sohñiamtra, ashar ei. Te hangne peit hangne la don signboard hangne. Hangne kein phi lah ban ïoh ïa ka dawai pynmih shñiuh kaba shna da i Kong Reality. Peit hangne ka don ka notice ne ka signboard kaba thoh, peit hangne. Hangne kein. Te peit bha hangne. Peit kane ka dei ka dukan mo. Peit kane ka dukan kaba rit. Dukan die waidong. Don ki khaw, ki khaw Khasi. Te shane shiliang, shane shajrong ka don ka pharmacy Syngkli. Shane shajrong ka don ka UCO Bank. Te peit hangne. Te kiba na thaiñ Nongpoh te ki tip ba ki ong beit ha dukan jong Partap, te hangne phi lah ban tip, peit hangne. Kane ka dei ka dukan jong Partap. Te hangte ka don ka pharmacy Syngkli. Te shuwa ban kiew ka pharmacy Syngkli ka don kane ka dukan rit. Ba die khaw Khasi, die ashar, ba die kwai, die ship, ki jhur ei. Te nangne kein phi lah ban ïoh ïa kane ka dawai pynmih shñiuh kaba shna da i Kong Reality Syiem. Te ha Nongpoh ngi die hangne man ka sngi, phi lah ban ïoh nangne ïa kane ka dawai pynmih shñiuh. Te kiba na thaiñ Nongpoh Ri Bhoi, phin sngewbha ban wan thied hangne. Peit hangne ka la don ka signboard hangne. Peit hangto don kwai ruh, ashar, sohñiamtra, jhur, khaw Khasi. Hangne peit hangto. Te hangto la thoh, peit hangte la thoh. Peit hangne la thoh ka signboard, peit hangto la thoh ba ong ba hangne die dawai pynmih shñiuh shna i Kong Reality. Te nangne kein ka dukan phi lah ban ïoh ïa kane ka dawai pynmih shñiuh ha Nongpoh. Te khublei shibun kiba peit ïa kane ka video. Te ngan sa ai bad number phone hangne ka screen. Te ki bym tip sa phone ïa nga ha une u number. Te khublei shibun, khublei. Sha jyrnguk ïaroh ïa Trai.